Naga jingbam don da giwaypat bani aireng persya iba strong pillar kharjana MDC ko Voice of the People Party VPP na makhar pentor umkhra hak election na banda kam chairman ke yeng darbar thawan ke Khasi Autonomous District Council KHADC kepala penlang banda kasngi Art Frederick Rumpang Arjapsan ke Deputy Commissioner East Khasi District kong RM Kurba IS kala penmana bo strong pillar ulo syajid klam dadon ke jingile persya hadian bela penbenai gani lai senral langi ba strong pillar balik shimti ketika shuki do ba shambor lang renja MDC ke VPP na langkradam light kro baru ba Titus Terwell Khan MDC ke UDP na sora hadian gani ba strong pillar kum chairman ula aila ki dikhot kinkran kat kum ki kendon pnia dorbar ke konsil na lor ba shambor lang ba Titus ki bela kran kentu confirm ki kenthop ye kongrona khamdai MDC ke NPP na nongpo uba Srali Rashir MDC ke HSPDP na Motion Road uba Ricky Shulai MDC Clemseng na Laban Mauprem uba Say Warlang Warba MDC ke VPP na Maukonrau ke kong Grace Mary Karpuri MDC ke NPP na Nongsken ke kong Deity H Majau MDC ke VPP na Malki Lai Mukra uba Lurshai Karbani MDC Clemseng na Rambrai Jerngam uba Powell Soklet MDC ke VPP na Paryong Mauthar Raishan uba Albin K Saukumi MDC ke NPP na Mausunram baru ba penkrau Borlin Karjarin MDC ke VPP na Maukurwat hadian kini uba strong pillar ula aikudai gidkhot baro bot syaban penkot ikcingkran cengu ula bu de kecingkeli gidkhot ban pusan ba kapateng ke bakumnun ai ki longdien ula kularu ban numdan ke cing syasilyang bot ai kecing trelang bat gidkhot baro. As Sri Strong Pillar Kharjana is the only candidate for the office of chairman, therefore, in exercise of the power conferred upon me under subsection 4 of section 32 of chapter 2 of Assam and Meghalaya Autonomous District, Constitution of District Councils, Rules 1951, as amended, I hereby declare that Sri Strong Pillar Kharjana has been duly elected, uncontested, as the new chairman of the Khasi Hills Autonomous District Council. Today, the 28th of February 2025, I now invite him to take over the chair. Penbenang ba katkum ke rule 34 of the Assam and Meghalaya Autonomous District Constitution of the District Council Rules 1951 as amended. I hereby nominate Mr. Alvin Khairim Saukmi and Mr. Kenjo Lang Rangtong to form the panel of chairman for this first session of the newly elected constituted council. Kom ka kerteng ke jongpi strong pillar ngait ba pinjam sisa kum orang ba noilam jonga yeng bat ngai penpau ke jeng burong kham tam ke constituency ke ba mi khmat na ka mokhar penthor ke ba ka buram ka lech shaki nong kersan shaki pai ba nong chong jong ke constituency ke ba pi la man mi khmat ya ka ba lemba ke penjat bet ti ke jongpi ke ye kalong sisa ke buram om tang ya pi ya ke yeng bat kham tam ya ki pai ba jong ke constituency ke ba pi yeng bat kham tam ru ya ke ri bu jai bedrio tinga ai ke jingkit bok ke riang ya pi ba strong ku mu song kenor bạn ngay scam một lấy un IP jing start bang mà bây giờ renti ya ki kam ki jam baro
bà phi phi ai cũng mù cũng cần cái giếng bà phi nhang thích các công kỳ cần đòn cái rules cái bà cái giếng cái là bên khẽ bà cái ngày scam ru bà cũng muốn đâu nòng làm thầm bắt cái giếng bà phi nông nọ xí liang chân nó có bên ta anh rây phi nhai thích năng bà cái nó cái chuyện tai cái chuyện keren hay cái giếng dorbar kalau long sisa cái bà xây sọ lemba cái chuyện phi nhai cái trong phi Ikermen bapin long sisiau tau paya ubakhlain hak bapin penyaj ya kani ka yeng dorbar ka jongi ngasloru ya kaban ai kublai kerpang bapilayo ya kani ka syuki klemdon kanu ka jingele persya nakaliang jongnu henrei lajiet epi da ka yeng hi baro kawe hak bangile menjot bapin long u lampang jong kani ka yeng kani ketika syuki ka badan urom haka bapin penyaj ya kani ka yeng kumba julong habaro kini kisnam por ki beladap bagi kemilanti bagi lampang lani ki chairman kumbaong habaki penyaj ya kani ka yeng bahkan don kanum don kanu ke jinge syak liang bat ngangai tu bapin tengkai ladi hakaba kin penyaj akan digayeng katkum ki rules bagi prosedur katkum balamang balabu haka edi rules kejongi kani ketika rukom penyaj ya kani gayeng dorbat bat ni kum nakaliang yate ni kermen ba pen penia de yakani ka yeng klamdon kanunu ke jinge syak liang nakaliang ke jungingin ai ke jinge trelang bat phi ha kanunu ke benta ha ka ba pen penia yakani ka yeng kum ba ka julong ka yeng ka badan buron ka bom judan kanu ka huri ura henrei kadieng ke badan burom bat ngangek banangi sakhamat ru nginang ra ya ke burom jong kani kayeng tena kaliang ke jonga nganam sim ke por rei ngasu ai kublai kerpang bat kitbok kiruyang ya pi bapin yoru ya kamet ke bakoik bakia bat ngin duai ru bau blai ai pi ke jing start ke jing syampang ha ke bapila ban peniat ya kani kayeng ha ke kom ke badai kani ka yeng ka dei sisa ka yeng ka ba kentang ya ka ba kani ka yeng ka represent ya kari bagajat benreu jungi kari ka baye jungi kari jong unyi ukong ki department jungi kila ai kila sendor ya kiriti ya ki dustur kabaskan hadu kata-kata ban pendek bat bandra ya kata kariti ke dustur kadai hanga bat hapi iwei pa iwei lengba kani ka yeng ka badan buram ka baka sorkarin dia kala itu kerpang lengba ka constitution jongka ya kabangin pendek ban pensa ya kata ka riti ke dustur ke bau nyi ukong jengi ulai hangi ka syong pat hanga badapi iwei pe iwei ya ka bangin nang penjanai susu penbah susu ya ka ei ka bala dap sandur ka syong satang bangin penjanai kam don kam su bana thau thamai hari satang ban penjanai ya ka ban ngangai scam kum kita ki dekat ki ba ngila sajet ngidei ban sim kata ka jingkit kli iwei pa iwei ba ngen ya kentiu lang ya kata kapateng ka ba unyi ukong ulai hanga badapi ngakwa ban pun ken mau kendian
bahaga jinglong brio ni wan syaka pertai lengba kikmi kikpa jongi dengan kwa ban pensengau kwa ban ong ni pi bakasur jong kikmi kikpa kadai kasur jong ka jingsneng bad habangi wan syakane ka yeng dorbar lengba ka jingjet jong upaj ba ngide ban kan mau bakasur jong upaj ba kadai kasur jong ka jinggot jingnang ai bakane kasur jong ka jinggot jingnam jong upaj ba an pensngau hagane ka yeng dorbar ka bokentang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ai ba kita ki jinge ki jingot ki ba ki pensngau lengba jong phi iwei pe iwei economic mant on wanra but on yatai on yatir hangni ha ka yeng ka bokentang teng ai khuble ye phi baro kum git khat ki balai shim banta ha ki jingkran bapher pato yen ye trailang kum kita ki khat jong kani ka yeng bat ngaso bandong ye phi tungin ya klet ya kata ka jing snow shimat jongi klet no ya kata ka jing snow malade jongi habangi don hakani ka yeng ka bakentang ko bapi pilayong reto ngin bu shua ya ka jing snow jong upat ba ban ngagai skam upat ba unyo i yapi baro haba pidon hangni kai ka ba pin perform hangni kai ka ba ngingin perform hangni upat ba un bishar yangi kai ka ba ngingin ai ya ka pateng ka ban son banai ya ka pateng ka ban son ka shong hagani ka dorbar ka ba upat ba ula jet yangi hangni mentang Tengah kuat bandu ka jingklis piwi kaba kumno kata kapateng kaba nginai syaka walawe lengba kane ka yeng dorbar kaba dan buram jeng ai bangin long kata ka nuksa syaki wepat ki council jong kane kari india bi jongi ni sorong hang ni bangidang don ki senior members jangka council ma kumiba titas kongrona kongres kibala dai ki seniors member na respect iki but ngangai skam kum ki senior members ro pen respect lang ya ki tukhat ki badang junior ma ngala benang ki badang susah jet shan teda ka jingyalam lenti jongpi kum ki senior members ro jongane ka house ni skam ni la ban ya tei lang ya ka baba te kumu shonknor nga kular hapi bangan ai ka jing ya tei lang klam da nyu shliang shino klam da pe khmat yano hanrai ngan persang hai bor janga bangan le ya ka babatam kabadai ban le kat kum ki an ki kendon jong kani ka yen kabala pen khamti lamba ki rules ki kendon ki baper ki badan haka ni ka ritisan syar kabala ni dengan ngais khamba kani ka house lani kani ka yen ka pamanta
Lese nga kerman nakani kasuki bangan yu ya kata ka jingper. Kaban long kanong muna nang ni sedia nang ni sekmat. Teto blay don rongkat bangi kum kit khot jangkani ka yeng barok bangin la dasisha ban pendap hok ya kata ka kamram ka badai hok bangin pendap ya ka ba upai ba ulai ni Habatin pej bahagi kishab kashab plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya